Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingyai peteng ka jingsha penthot kinong rap halapangap hakikarbi hadu mentah mene kalapen long ya ka Hills Farmers Union HFU haka jingalam ba Commander Sangpliang Presiden bat uba Alfon Bawat Karsentio, General Secretary ula Leban Pensngau Shaka Megalia Human Rights Commission MHRC, bakadei bantuklar halor kani. Habakren siglap thai kubor ba Commander uloong ba kum kinong rep katay kathan ki don ye kahok ban kamay kaji bat kajingsha penthot nakapor sakapor kakta shibon ye ki. Kajingwan pentip kajungi kumbang alaong kadai hakabedei bat kajing bom yolat jong kinong rep ban rep namar kani kajingja kabedei bat halapangap. Tingi kum kaseng isngo ba kum kinong rep kidon ya kahok na kabenta ban rep ban riang ban kamay kaji ban im. Tekani kajing bom yo lat ban rep kalong kum kajing khanglat ya kahok hakabede bat kajing im kajing khanglat ya kahok hakabede bat kamay kaji kajing khanglat ya kahok long try halor ka khendau ka siap kajing khanglat hakabede bat kajing long autonomi kejungi kum ka jaj beriu ya ka khendau ka siap na takadaw ngila pentip hakmat ka commission bat ngila donru ya ki katu kani ki request ya ka ba ni angnut baka commission kan simkya bat kata kalong ban wanra ya ka jing syong singan hakati ka ceka na ka ba wanra ya ki bor pahara nangta ban kandon ka committee hakabede bat kumno ban settle ya kaneka dispute hakaba ka commission ro kan pej kan kmi bat kawai ro hakabedi bat kajing ban pej bat kmi ba kan nomdon kano ka kajing wan muslia la ne dakino ki bor hakabedi bat karep karyang namar ngingi sungtho ba ban rep ban riang kadika hok inang ta ngi kwa balla kumno ka commission kan oversee hakabedi ba kan yo ya kalat hakabedi bat kamai kaji jong kinong rep kijongi dia nak kadau ngikwa baka commission kan sim ya ka kan recognize ya kene ka hok hakabede biging penken ya kata ka fundamental rights jong ki nong rep hangte lapangam but let's say ni shania haka commission bakala ban simru ya ka jingkit kli ban direct lani ban tha ya kini ki artli ki state government kata ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya ba kumno ban ai ke jingya da ka ba mardor lane ban wanra ya ka hok bakinyo ban kamay kaji nangta bakan donru ka jing perkhat ka ba janai nakliang jong bor artli ki sarkar bakadai ban bala ban penbej no snoni kene namar ngim kwa bakum kaseng banang ne syakmat kendang mi isu kijing ya kajia te ngikwa e ka long term settlement ka ban bej ban bet ban biang no hakebade bat kene kijing jia ang tay halapangap te nakliang jungi ngidon kajing syania ka commission bakan sim yala kajong ka benta bakan tuklar lem hakabede bat kene kijing jia hakaba kinong rep kijungi la habban duno e ka hok ban rep ban riang ka balong ru ka wei na ki kabala wan ban wanra wadi ka ne ka food security la ne ka jing tuna hakabam hakabede bat kabam na ka benta jung ki trashnong ini sngo kani kadi ka ba ta pha ngi scam ba ka commission kan sim ia kata ka senjam na ka benta kan le hakabede bat kene ka jingjia ngai halapangap nakaliang ba Alfon uloong bakabai luksan kabakular dak sarkar jela kan ompen kemen yi kinong rep hanrei kabakong sanhi kadai bakinyo ban rep sok klem dadon kanu ke jingsa penthun uloong bakidon kumba saus pa long yeng ke ba em ha ka rep karyang bat lada kimyo ban rep kinjau ki umat kathang naki nolor kata uloong ru ba umentrang ba ka jela ude ban tuklar no halor kenika kamban yekren bat kibana ka jela Asam hadin bang yui ya ka jingkelah ketin bad ya ka jingkelan ka jong kita ki perlok ki jongi na ka te ka wei pat ka jela ni itu bakan ni ka porthung kan salat kata ngila WE syai bah ngila keren ya ka state government ngila keren lingba USP ngila keren lingba UDC ban sim khiai ka ni ngila pentip ya ka ni syau chief minister ngila pentip ya ka ni ta ka bangi pensngau siki nong mi khmat ki MLA ka jongi henrei
kata ka proses ka bangin yu iyo so kalong very slow. Tingi kum kinong yalam ni sngo thu ba ni sir ka mensim namar ba kani ka porthung kan salat bek. Bat ni shepting ba yo ling ba kani ka jingjia kala banwan ra pade ki jingjia ki ba sngosi le kila banwan kita ki jingjia ki ba kandon ka jingya pher jat benrio bat kum ta ter. Jadi nomor kata kadau habang ilesong perkat ka komiti habang ilesong perkat paranong yalam ni sngo thu ba kani ka kata dai hagani ka kot ngila ya kranshai bakani ka kata ya ka article 21 ka baong right to life and livelihood. Article 14 ka bakran ya ka right to equality. Article 19 bracket 1 bracket G ka bakran ya ka freedom of occupation. Article 300A ka bakran ya ka right to poverty. But 6th schedule ka bakran ya ka tribal autonomy. Kini kidai ki bakta ya ka longbrew manbrew ki bakta ya ka hok khamtam ya unong rap ujongi hoj kadon nakaliang jong ka sarkar bakaong bakan ai compensation nang ta bakum ta terten hendai ngayu i ya kani kamdei ka bapan kemen ya kinong rap jongi kin kemen haba ki yo banle chalingkha man kasngi ki yo ban trei lada ki yo si kilo lada ki yo si spa kilo lada ki yo si ton kata kadai ka jingyo ka bakin nong rap ki jongi kin kemen kamdei ya kata ka compensation ka bakular da ka sarkar sakaway kidan ru ki baong ba kidan ki ba berngem balada ngimyo ban rap ka sarkar ka ban aikam sarkar ki briu lani ki nong rap jungi kata ka di ka bamla ban long nget yang saus pa duna ki yeng kidan halapangam ki ba imja nakate ka lingkha ki ba imja nakate ka kper telada ngidu hi ban rap anong yapi kan dei ka jingjau umat ka baktang bat anong yapi kan penki ya ki jungmut jung perkhat ju ki babon bawat kinum salia wala da day ban shim ki senjam ki bakame tengah ngasngoban ong nakata kadaw ngila persang nakaliang tel sama inian ngila IT met bat mensim menen ngidan hakawai ka committee kabade ka kadi ka peace talk committee ka bangi kwa banwanra iki briu nang tei bani keren bat ngi face to face ngi long ready ngimri ngi kwa bani keren bat pen sngutu bakani ka kam kalapoi ka harandang bat ngidan satang sipau khat arsngi bangi de ban pendap iki te kilingkhana ka benta ban yo rap lada ngim yo rap nonong IP kane kala ban lam cakap bahasa cengai ni kwa ro ban put ya ka pressure ya chief minister badan buram jungi de chief minister belum dynamic uba ngiyo i ki kam ki jong u ni da kwa ya ka ba chief minister jungi un intervene bat chief minister na Assam bat ru ban pin ngotho ya CEM jongka Karbi Anglong District Autonomous Council bat kumjuru yikidan ki katu katni ki bakwa banlong aktor hakane ka kam kabade hentia border ngikwa ya kaba ka sarkar government kadiban shim ya ka jingkit kli bat banwara ikane sakalenti jong ka jingsuk kata kadi ka bakak ngikwa nakaliang jong ka seng tehenrei lada haini jing persang ibarit ijongi ibangi opor kendiap sngi haini jing persang ibarit ijongi lada kata kamla banlong tengas ngoban ong kalong ka ngosi thang hadu kata ya kinong rap hapo lapangap bat kumju ikinong rap hakajelahi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya